Ngadap de jing kemen sai sien pat bangayok ban ye kren bat pi. Nagani ka ktien ke jong blai. Namar kani ka ktien ka ai ya ka jing shai. Ka hikai yangi ka sneng ka penbet ka kentu yangi. Baga ktien ke jong blai hi habangi sngap ya ka habangi pediang ya ka ktien ka penkala ka ktien ka ai jing em. Margani ka ktien kam dei tang bal suprin kam dei tang su dei tang kidak. Henry ka dega jing em namar kani ka dega ktien ya ka bau blai kren ba ka don ka jing em hangani ka ktien. Badeng ta habangi kren ni ka ktien ba haba pi pediang ni ka ktien pio ya ka jing em. Pio ya ka bor pio ya ka jing kala pio ya ka jing pentemai pio ya ka jing penslet. Oh pio ya ka jing kerku kan. Haba pi pediang ya kan ka ktien ka jong blai. Kani kam dei ka novel kam dei ka got puriskam ni bala shu tho da ki breu da ka jing start ka jongki na da ka jing mayan ka jongki henry la tho ya kan ka ktien na ka jing persat o men sim ba khoi la la pi ong deinum dei ka ktien ka jong blai henry ka dei ka ktien ka jong blai wat ju arta tien ya kata ka perthai hi bolok away ka tip ya kata namar la don shibon ki breu ki bakwa ban yele persha ya kan ka ktien ka jong blai la ne ban pen bakla ya ka ji kai ka ktien jong blai henry hadu man ta kimla ban penram ya kan ka ktien ka jong blai namar ka dei ka ktien ka jong blai wei bala ban yele persha yu blai wei bala ban ya kentur ba do blai wei bala ban ya contest ba do blai mdan wei ru mdan tadeng tang ka ktien hadu man ta ka long bet ka ba shisha bagani ka ktien ka long bet ka ba penpau baka dei ka ba shisha namar ka baka ka kren ka penpau bat ka penshai baka dei ka ba shisha. Tadeng tang ingat yang ka ktien ka jong blai mar ka don shibon ki jikai ki don shibon ki jing ya tholupa baka wei pa wei ki jing tholupa ka ba don hagani ka ktien shisha la pendap na ka sngi sha ka sngi. Tadeng tang kwa ban hikai fi yang ni ka ktien ka jong blai hagani ka por ka menta ya ka jing tim bat ya ka jing kerku ka jing tim ba ka jing kerku. Tadang ipai ngan ai fi tang lai tili ki nuksa hagani ka sngi ka menta lai tili ki nuksa shapang ka jing tim bat ka jing kerku. Tadang ipai ya ka ktien ka jong blai ngi haga testament ka berim haba ki breu ki le persha yu blai haga jaka ba ki kin up ba Moses unan herna tin lom namaru Moses ula kiu ste ulom bat ula don ba do blai saupo sngi saupo miet ba ya kren ba do blai ki ni nang ni na try ki up yo Moses Andre kim la shuban up ki snow na ki mudur ba Moses la yap na ne tip la ja she kim don por ban up ki snow kerki badeng ta ki pa ba ki da penbor yo aron bo ki neshna dal tau khon masikser ban yeshna blai da ka kser ba ki wanra na po na Egypt da ka kser ka bo blai la kerku yaki da ka kser ka bo blai la ayaki haga jaka ba kin pendon borom yu blai Henry Krishna penban dau tau khon masikser ya ka ba kin yamani hangta umi na yun masikser kata kami na kata ka jingmut ke jongki kami na ka jingperkat ke jongki ba na kata ka jingken mau ke jongki bahapo Egypt ki yamani dau tau masi kilami na Egypt kila poi syari klau hendak ke Egypt kampat mi na ki ken mau sa kum no ba mani hapo Egypt ki ken mau sa itu ki blai ju ki Egypt ha ke jaka ba ken mau yo blai bla pelat ya ki ai buram ben man syau tau masik ser ba kila pen bor si sha yau aron ban shna yau tau masik ser kilawan ra ka kser ke jongki ka kser ki yo na Egypt Kiyo na marbo blay ayaki. Hagi jakaba kin ay show blay. Ben penon buram yu blay. Ban ya kata ka dur masikser kabala penbitar yau blay. Baringi i ka babel ki tu anda Moses wan her. Rengkat bagi taki ki mau joka hukum bulalan tau itu ki mau na marbo snusi ban yo i bagini ki breu jakaba kin mani yu blay bishisha. Na marbo Moses blay i yu blay. Kat no ka jingkmen ka ju kat no shisha kata. Kaji syakting ka jeng yo blay abolo i ka dor ka jeng o Moses ula bitar bola bread ka tu dor blay pag babel ka tu la ngi pule ka tin ka jeng blay ngi i bahaka ta ka sngi ki yap hadu Allah hajar ngut kita ki breu ki bamani ya ka dor blay ka jing bitar ka jeng blay kalawan ha ki kon Israel bar kalawan ka jing tim ya ki haka ta ka sngi lai hajar ki yap namar baki ki mani ya ka dor blay ki yo na ka ta ka idea ki yo na ka jingmut Kiyo na Egypt hi. Hoy kilami na Egypt. Andra ka Egypt kampat mi na ka jingmut ka jangki. Kidang ken mau ya kita ki blay baki ki syakri hangtay. Kidang ken mau ru ya kita ki jhur. Ya kita ki sokya. Ya kita ki sokya pedang. Ya kita ki jhurlik. Ya kita ki runsun. Ya kita ki piat. Jong ke Egypt. Ki ken mau ya ka eke ba.
ki yo na Egypt man ki klet baki de ki mrau ke Egypt ki wan ra ki ta idea hari klau baki snai ta ka dor blai ki mani yau tau khon masik ser badhang ta ka jingtem ka wan bat ki yap hadu lai hajar baka babal ge thu ingi ladangi pule ke ni ka por ka ongom ni ka tin ke jong blai ti ki khon shinrang ulebi ki le kumba ula ong Moses ti ha ka ta ka sngi la klon yap nau tau pajba kumba lai hajar ki rangba balai la klon ka daw ka long namar baki mani ya ka ni ka dur blai kawan ka jing bitar ka jong blai bat ki la yap hang ta hi lai hajar ngot kata di ke testament ka berim ke bangi pulin Exodus nang malai puar ngi i ya ka jing yap namar ka jing mani blai tau te bangi puli pat ya ka testament ka batmai la dangi puli ka kam ki apostol ka long ba ar ka dekat ka balai pu prater ter do sau puar ka yatho yangi bo Petrus la yang ban yalap ha ka sngi Pentecost baki ni ki breu ki asngau ki kata ka ktien baki la pediang ini ka ktien bal ka babel ki yatho bala pen im ha ka ta ka sngi hadu lai hajar ha ka testament ka berim ka ka jingyap lai hajar namar ka jing mani blai tau ha ka testament ka batmai namar baki la pediang yo man sim ba khoj ki yo jing pen im hadu lai hajar ngot kat no ka jing kala pi habangi pai show blai habangi shakri kawan ka jing ku ndai habangi pai bien no blai kawan ka jing tim tadi inda habangi pai testament ka berim shisha u blai ba hok u blai ba bishar hok ni ke baro pi pai no blai kawan be ka jing tim ndai ngi ha ka testament ka batmai habki pediang yu man sim ba khoj ki yo ya ka jing ku ngi pai ka testament ka berim ke tho yang iru ba Moses la rai tu ding do ba ula pendai ha kata ka duriau ba kata ka duriau kala kelas 6 kalau long jingtem ya ki Egypt kita ki ki kelas 6 lot ki mla subandi ba kawan ka jingtem ha ri Egypt bro kawai namar ka jing bam ko ngo ka jong uniu nong yalam ka jing bam ko ngo ka jong uniu sem uparo kawan ka jingtem ya ka ri bro kawai bat kila lingo bat kila khuslai namar kita ki kila kelas 6 lot baro kawan ka jingtim reha bangi pet ha ka testament ka batmai dangi pule Yohanes kelong ba ar ke thu yangi ba Jesu ha ba ulet ha ka jing khawai ha kana Galilea la invite you Jesu la khat sngo ba you Jesu bagi senrat ha ka ta ka ying ba du Jesu open kalai ya ka ta ka shagawan Moses open kalai ka shagasna man long jingtim ban sma utong Henry hangni ha ka testament ka batmai namar bala invite you Jesu namar bala khat you Jesu ha ka ta ka jing khawai ka ta ka ying ka i ka buram ka jong blai u Jesu pen kalai ka ta ka shagawan shagaba sma ubi shagaba thiang ndai shagaba thang ni shagaba sma utong shagaba sma ubi bat shagaba thiang ka ta ka de ka jing shisha la fi khat utrai ka jim ka jong fi la fi invite you ha ka jim ka jong fi utrai pen kalabet ya kata ka ba blood sya kata ka bathiang na kata ka ba sma utong jong kata ka testament ka berim na kata ka jing long snam ka bawan ra jing tim sya kata ka ba kelawan ka ba kelaken ka bathiang ka ba kelaken ka jing bang bat ka bawan ra ru ya ka jing kemen tadai ta la pi don yo try ka jing im ka jong fi fin yu i ken ya ka jing suk ya ka jing kemen ya kata ka jing snow bang ka jing snow tanat ka jing snow thiang ya ka jing im ka jong fi lagi pay ka tin ka jong blairu ni ba ha ka testament ka berim ni kumno baki Israel kila sungnya ita ukpu kila sungnya baki kila sungu jili ita ukpu balangi puli na kitab jingkan ki thu ingi baki Israel kila sungnya no ita ukpu ki sungu jili ka babal no ka ba alfway jingkan ki dekat ka ba san ka ang tiu tau pat ba ula kren persya yu blai bat yu Moses balai pilai alam ingi na ka ri Egypt bangin yo yap hagri klau namar ukpu omdan lemne ka umru omdan bat kimen sim jongi kila snau jili yaw ne ukpu basneo kida snau jili ya ukpu basneo kida snau jili ru ya ka Manna ki ombagan ka Manna kadai ka basneo kimla ban bu man bam na kabanta kala shay na marka Manna u bleu a ya ka hukum bakin bam tang si sin si ski mut la bam man step and bam jan miet ong tulum ya ka ta jing bam na kabanta ka ta sngi phim long ban bu na kabanta la shay tang si bu na kabanta la shay ka sneu no ka sma utung no mi iksan no andre fi di ban bu tang ha ki si sngi bam kat ba phila ha ka ta sngi bam ba ka ta jing bam kanum sneu daleliru kata ka dai ka baki kun Israel kile
Henry anda habaki la sngau jli uni ukpu ke ga baja bau blai udah bitar bau blai udah pa da kita ki sending ban po yaki bat ki daya yap hakata keri klau ki daya at baki daya sip baki daya pang baki daya jenjar hakata keri klau namar blai udah bitar namar baki sngau jli uni ukpu baru ai uni ukpu haga jinsi sha udah hiu jisu u jisu ang along mga ukpu jong ga jingim baki ni kita sngau jli uta ukpu badeng takawan ka jingtim yakikan bagani ka jingsi sha lalu bleu ai ka ktien ka jong bleu man la ka sngi hapi nga sngongo ba ka potternet ka ai man la ka sngi yo ne ukpu jong ka jingem ya ne jisu man la ka step man la ka sngi ban nga kwa banong ifi la da fi dan pring jong fi ki ba sngo jli ka ktien ka jong bleu ken mau yo ka jingtim kan wan ha ka jingim ka jong fi ka jingtim kan wan ha ka jingim ka jong fi badeng ta haba pi priang pat ya ka tien ke jong blai pini ya ka jing ku ha ka jing em ka jong fi wat nom sngo jli ni jisu wat nom sngo nya ni jisu la fi yo ka jo man la ka sngiru priang namar kadai ka mana ka ba ai jing em ya fi kumba ka ai jing em ya ki kun Israel ha ka ri klau pi priang yo jisu ngidang dan ro ha ka ri klau ha ka pertai ngi priang ka ka tien man la ka sngi kum tangin yo jing em kan ki ba sngo jli kan wan ra jing tim ya fi pada mengipai ya testament kabarim kawan ke jingtim bo bleu pa de sending mandat bat ban po kan bat shisha kalong ka bashirkai hadu kata henrei hoot ka babel ke thu ingi ngila dei ban shatim ngila dei shaban yap henrei utrai upa le jo kun jo Jesus Christ ban long ke jing shatim na ka menta jongi mau ulalong ke jingtim baraga ding pna long bala tim ye wei baro ubakio hau ding ong gaktin jong blai baru Jesus sha ula kio ha ding pna bula long ga jingtim namar pinda pet ya gaktin ga jong blai ke thu ba anda ba kun Israel kila sha po ga ta sending blai ong ye Moses na tau ding ba hau tau ding sawa ya tau sen nong na tau sen nong bakin pet sha tau sen nong ba no ba pang ga jing pang bakin yap no ha bakin pet sha tau sen nong kin yo khia bakin ju pet ki yo khia si sha tang ban chupet mdan kam ban lay eru am tang ban chupet bagata ka jingpang at snam kata ka bi jong sending baro ka mi no baki yo khia kita kibri kila dei ban yap reki impat kata ka de ji kai ya ka bagtin jong blai ka ang haganisha namar bangila sngo jli yo jisu ngila dei si sha ban yap reu jisu ula ba ya kata ka jingtim ha ka ding phana bar haba ula ba haga ding pna ban long jingtim na kamanta jungi but na lor ka tangi dang isi eu jisu kai ka banja ka babal ke tho baga jingtim da shisha kan wan haga jim jong tau bre ka babal ke tho ingi dang ipuli ga ni ka porm de banga ong manga ga ong ka tin ga jong blai baga ne ga ka jing maham ga jong blai ya kita ken ki ba snow jli eu ne ukpu ki ba snow jli eu jisu ka babal ka ong lang ipli shiti shigi hebru ga nong ba shipau ga ne ga da khat wa phunyo ga ong Henry ke jing kmit lanti ke ba iting ya ke jing bishar ba ke jing klang ke ding kaban sabam do ya kita ginong le persya ubreo ba ule iben ya ke hukum Moses u yap no klem ke jing isnai da ke ktien ar ne laingot ki sakhi ke jing pinstam ba khamjur kat no phi tharai kan dei yo ta bla yo apo ki kijat ya u khono blai bo bla nyobom kho ya ke snam ke jutang da ke bala pen kho yu bar ke bala le ben yo men sim ke jing ai namar ngi thu yau ta ba ong ga jimpen her kpot kalong ga jonga ngan le keliang manga patru utrai un bishar yau pait lang kalong ga iting ga ban hap hakikti ublai ba em daw la da fi nyau ben yau jisu da fi dang nyau ben ya ga jing shayap ga jo fi nyau ben ya ga snam ga jutang ya ga ba utrai la pen mi na ga banta jong fi ga babel ka ong o ka ba shirkai ga jimpen her kpot kan long no blai ublai un pen her keput ya kita ken kibale keput yu kiba nyoben yu kiba sungu jeli yu Perka babel ka ong kata ka long ka iting ka ban hap ka kti ublay wa im wanam ile kai ba jisu wanam sungu jeli wanam sungya yu wanam kren ben yu man sim jo namar ka long ka itriem ban hap ka kti ublay wa im tadai tangi pe ka testament ka barem lai hajar kiap namar baki kile persya yu ublay Henry ha testament ka batamai baki pediang yu blek yo jing pedem lai hajar. Ka testament berim ka kelas 6 kata ka ha testament ka batamai ka kelawan kata ka
Hak testament ka berim kila syapo dak tegi besen bekila yap hak tegi riklau. Hak testament ka batmai u Jisu ulakit no ia tegi jingtim. Noi utahi u banang le ben ye u Jisu lane u basmo jli u Jisu unum laj nagading jong kadu jok pat. Tading ta to ai bangin eat you try ka babel ka kren kata utaw bom eat you Jisu long balatim ye u ang ktien ka jong blay. Kalong anathema maranatha long balatim baru try wahajan ong ktien ke jong blay nakar khu ifi ke ni kesngi daga ni ktien ke jong blay haba ktien ke jong blay ka kren shashkor haba ktien ke jong blay ka lahikai pediang yaka wat no mile persha ke ktien ke jong blay na mara file persha ke ktien ke jong blay fiatin ko badu blay file persha yu blay kamut pi ai reng yu blay ubreu long ayu ban yele persha badu blay Ubri ulong ayu. Hatu ulong mo baklan bor. Hatu ulak mo banyelek persyak yau tahu badon bor baro. Dahing tang kwa ban hikaya fi kene kesgi wat nom ban bitar yu blai. Pediang yu Jisu kumba. Udai ban yo ikaboram. Pediang yu kat bodang kat pi. Pediang yu wat nom snow jili wat nom isi yu. Namar udang kat ye pi kaduk kene kesgi ke momenta. Da pipim pediang. Kajing bitar ke jong blai kan lap ke jing em ke jong fi maram ta jong fi la sha ke ding phna da ka ban ta jong fi la le isnai u e palat e fi kwa ba pi pin long ki bala tim rei fi la kan ta yang ni ke jing kar khu phi dan ha ke jing tim ka ba kham cher khai ba ka ta ke jing tim kan wan hi no blai u blai kar khu e fi ke ni ke sngi ni ne dwai dan apeng jong fi pediang yu Jisu pediang no wanum hun ba fi la long niam kwa ba no fi ke jing long kristan kam le ke jing long niam ke jing long kristan ke dei ka ta kain Kajing ada ke shisha badu Jisu Christ. Kajing ada ke bafi eat shisha ye u kain do ka donot ka mensim da kajing bot bafi eat u da ka bor baro. Eat u try mdei tang ba shu eat dan da karmiang sintur nei to eat da ka kam. Le ke ke bo try wong ka ngo ke e ba ktien jblai ke hikai. Pediang yu Jisu long shisha. Pediang yu mensim ba khoi blai nai ka bor. Ba fin long ka daw ke jing kar khoi ke hima ka jong blai. Ngi dwai ne ka por manta. La fin pat pediang yu Jisu ka ne ka por ra ke kti ke jong pi. La fi dan ha yeng dam ke khostiu. Hak jaka ka bafi dan dam hatu hamadan dam khosil ra agti shijrong pediang yu tra ke ne singin dwai nem ta jong fi tra ne ka pon ga dwai nem ki khon ki jame kila ra agti ki jong ki surrender le de ki pendam le de khmat jame tra ban men sim ba khoi wan ha ga jim ga jong ki men sim ba khoi kta ki men sim ba khoi men yo lot ke donot ga jong ki yo try men hi kai me men shat bor me go try men pen em ki go try hallelujah me eat pala de try ki men sim ba khoi ba ka ding ga chome kan wan ka ji pusle ga chome kan wan hallelujah ga ki ka rem ka la kot no la do men ta ga ski la thang la ga ding ga jong blai ba ki ka rem ka nom la ban sno shu pi ki ba men shwa ka nom la shu ban sneu ya pi rei khmi fi long ki jing ta ga tmai ki breu ki ba tmai ki bla kup yo ta breu ba tmai bala kup senan yo blai ya kata ka dor blai ya ka hop ke jing khoi ba da ke jing shisha hallelujah na do man ta ski fi long ki jing tau ge batma u try one ke jim ge jong fi u try on batma fi u try on pan kam fi u try on ka khu ge jim ge jong fi na mar fla pedang yo nong kar khu fin long ki bala kar khu yai ne wong try nan pan kam fi na ka ban ta ka buram janga wong try hallelujah fla pen ka ngo ai ngo hallelujah ai ngo me go try ni kon ka pen ret el de kila ra ki ti kila dami khosio blai kila IT la de try me yo lo de ki na do man ta kasgi haba kila IT me shimti me ko try ni kon penan kam bet sle ki ko try ka teng jong Jisu amen ba amen ai ngo try ba fi la pedang try ke jing kar khu la ti kana be na do man ta kasgi gan buat ke jing em ke jong fi blai kar khu blai shi buat amen